ke United New Movement West Khasi Hills hapo ka jingelam present samla Moonstar Nongram pa General Secretary samla Bishar Rekan Thaba Minden ka arpinyo tering ubnai bakanda ajar psa kala yo ban play yak wei ka yeng ka bakila penshna na ka benta i wei ikun swen ikong shribi ba Simon na ka shnong te ba ka baha pa po Eastern West Khasi Hills ban hakani ka sngi play yakani ka yeng ka baladem layadan lengkat ru ginong yelam ka seng lemba ka units but circle prepare ki baha pa po West Khasi Hills but ru la wan man san ran lang kinong ket kam ka CC na do present rang ba do ka seng ba Charlie J Rani but kinong ket kam ka woman wings central body usodar but secretary ka shnong te ba ki samla badan kamansim yarap ya ki badan kam jingrap ringkat ru ki bahaye ngasam ikong shidebi ba Simon ha kani ka sngi play ka seng kala yo ban IT no yakani ka yeng ha ini ikun swen kong shribi ba in yo no ban penan kam kum ka yeng try nadu kani ka sngi bat ru ha kani ka sngi ba play la yo ban kap yo ribbon kum ka dak bala play yakani ka yeng da president ka UHM West Khasi Hills ringkat president rang ba ka CEC but hakani ka sngi ha shwa ban play ya ka yeng la yo ka jingduai aingu yo try kan rat na usketri shnong te ba ngai ku ble ya pi ba ro pi ba ya sngau lem kum yang ka riu kan the ka ba ngalong ka riu kan the ka ba marwe ka ba pile isen a pile a yang kan kan ka yeng ka ba baha ka ba bet ka ba biang pi ki seng UHM kublai shibon ya pi ba ublai unang karku ya pi hakalanti yang gajong pi ba pnya yo ka met ka ba kwat ka ba khia bat kum juru ya ibali iba long inong wan me met haknik si iba bot iba lawan jungo barabor ya kajing kasem bat in yo kamet ka bakot ka bakhya bat kum juru ya kibaya don tilang ya baro ba ya dan bentalang hakane ba phnya ay kane ka yeng ay kublai ya phi ba ublai unang karku ya phi karku kardo ya phi ba phnya yo kamet ka bakot ka bakhya bat ba phinang ya chaprang hakalinti yang gajong phi bedan lang hani apa bat jo iki long kemi kiba na yawan lang bat nga tang silwer iki dan kano jing penjong kilawar kloy dan ban bot yang namar khatam ngi ki por ntai de ka por ni ka dong ka ba adu kata ndai kin sudan ke iki mesin lawan bot lawan pensya yang ko bes ben ni bat kumjo na ban ta jong kan ke yen ka ba kan ka seg ai kabe ka long kasin ka baar ka bagi la ban le ki le ke jing kublai ke le hamtam ni fi ki West Khasi Hills ki ba ya dam sini ki ba yu i ki ni ki jing dok ki jing janjar jong ki parathan jong fi sene mo ngi ki bi don sai ting tep ni ting silom ba ya karshan ya fi dre ni aingu pat ublai ba fi dan kum kede temen sem ka ba shit hem ka ban pe shai ka ri ja riu ka dok ka so te ngam dan ni ai ban kran ni ka por ba kom du besai moy la ai phi gane ka yeng wala ka long ka baret ru sumbat pedang ya ka da ka bensin ka bahun ka basnur ramar ba da sutu hi hakini ki por mutai ki long ki por ki ba ki ba janja du kata te rei watai long baret ru ni ai phi da ka bensin ka bakal lo pinri pin sumar ya ka ne ka bagi ni ai te ngam don ni ai bat kran bat kendiat ka me jong imud ni ai kublai ki bi kadan ka mensim ki la yatu ki amakong ila watsa na ru manden chene kam dai ka basuk ki ba kin ila ka yin ka sammo kin sa kin ya gi nong ki kam jong ka women's wing central body kumjuru ya ki nong ki kam jong ka central body nodu president barang ba du jong ka sang united new trap movement ba Charlie Jerani angka yu vice president jongi ba ki jana ya ki non ki kam jong ka united new trap movement jong ka West Khasi Hills kumju bat ka ba control ya ka Eastern West Khasi Hills
ya kum kini kapor kum juru ya ki bahaying ki bahasiam jong ikong Sri Devi bahasa Yomot but ya barolang ki paradukot jong ka united new trap movement lingba ki unit ki circle ki baper ki ba pi pila pelak ya kapor ka ba koridor ka jong pi ya ka ban ya sim bentalang ha kini ka jingyalang ka jongi ki kum ka seng united new trap movement kum kini kapor nga ai ya ka jing priang sobha ya pi barolang ha kini kapor bat ya kapor ka ba koridor ka jong pi ya kini kapor kenang ba kanum siam ya kapor Ko kerat ba ye mi yo ib kum ki kun ki jome nge don hau ne ulum ya ka bang ye syong saudong ya ka ne ka ying ka barang sudah pantai ya ka atrai ba ye blai bi snei kanong is ngomu ya me ko kerat ya ka ba malwan ra ya ki syakri ki jome ki bala kloi ki badon kemensim banyarap na ki wepats ki badon kam ka jingrap rabi e lingba ka jingdoring kat ka jome lingba kelenti ka bacengai ki lala ban poi tiap hapo jong kane ka jaka hapo jong kane ka ying ya ka bakin sapli ya kane ka poling ba ka jingrap ka joki kum tau play ngida duai me bar kerpan e ko try e kuma me atrai me la the ki jing kerku ki jome hakisngi ki por ki balik nyok baro ya kabakil pi baro yang hanne da ka jing kemen bat ning kong ada yu sadar le kisno nga ai ku ning kong ya presiden rangba yang ka united new trap movement ka bala pelong ya ka jing kerku ha ka ne ka sinong ka thau ka jingi da ka ba iwei ilang kumi jongi ilayo jingku lingba kan ke seng kaba kordo i by president ba ya itu mene bat nanta ngai beli tulum i ke staff i members i badai kan ke seng te ku beli sibun ya pi baro te na kaliang jonga ku musardar na seu ngadap le sim ka bakya ba kadai sin bening kong yenga ba ngan dia kendu kini ki jingku di bak koridor manta kasih ya kan kepor ya i hepche ngade ki kenja hep ba ilayo ban cimpi ka jing ila presiden barang ba jengi ila pli ba ila IT denga kum sardaru ngalasa kilangan kepor ya kani kakabuk siar ke ba hep ilayo bansyong bansa kajing gadai kajaka kabangiri ngiri tengan ba idek perlok jongi ila penda pengke banlan ke jirai dam ke ni te kublai sibun te ngai sistem pa ke kublai ulang dan rengkat lang bat pi bat kunjuru yang ni ke sinong katau ya kan ke jing bangin nang yo kapit ke piang ke jakya na kapor sekapor nginang la pentrei jadi kamu berkerau dengan siapa? Kublai sibun. Jerman penyak ni kecing alang. Kaju opor sadar snong, sekretari snong. Yai presiden yang ka West Kasil, Eastern West Kasil District. Kunjuru para nong dalam napo Central Executive Council ini. Pat yaki woman swing. Ya senram lang ni. Kerpangnya kita rayeng bakun juru yaki para marjan bapa pat ikispai bro bedan lang ni kajing ai ku play kongkong ya kalong shu play try kan rat nang bu nang thau balala ban ai ban penpoi ya kan kesni ban hadu bakin pendap kan kayeng ba ni nak kalian peseng nilang nut si labun ko banai mentah ban pendap di om tang kata kajing trash tom go jang pi kalong sha ba khilap pensaki yangi ka sisi hawat klam ka jingi trelang ka jingi baro nginum la man khai uso te man sia thu khana lingkot hadian ba lawan petip presiden yang West Kasil District syangi sisi ba kaladan ka jingkerpan ka sinong tiba ba indon ka pedeng ka longyeng ba jenjar bi di kunsbet bi kwa bansa
Bapak imdon jakaban sa isu sa labat kibai. Tingin ladap dekat jing sokya bakrau. Te hak ta kasin, hak ta kapor. Tingin laya syong, nilai mirjimut lang. Lengkap ke West Kasil District. Bangin ya penurlong. Ya kan kajing. Te limbah hadian kajingwan jungo. Bang no kajingwan inspection napo ka West Kasil District la ada ketian singi ba. Kajaka kaladon. Stang man peniyang ban snano ya kajing. Ikhlam peslam. Ni na kaliang ka CC, nila IT bang nila IBOR, ya ka West Kasil District, ba consume no exinjam. Kajing trace tom ngajong ki, met lamat sngi, kidu pat ka bela, hadu ba kinadu ka bela ka sngi kajong ki, man pendep yan kajil. Ngamdon ni ban ai, ndai tang kajing kublay kerpang ipi, kublay don dekat ipi, bat un nang ai ka met ka phat ba sek baklan, bat kumjuru. Hakaju ka por. Ba pinang tulun kisal tem trikam kajong ki, pentulun shu ban pen yar shu kisnak trikam pok West Kasil District, mat Eastern West Kasil District. Itai ku bori bang akwa man ai, syak West bar ka Eastern West Kasil District, mat kumju nang ni shkman. La kat bangin nang yo, la nang la ibor jingi banirap. Inlong shu jing sedang na West Eastern West Kasil District, hadu West Kasil District. Ya kinu gilong yung kibaduk. La ilong hainu ini bor, la hinu benta. Nimlay ban iben. Itai day i jing kwa bangan mat phang hang ni ringi por mamta. Te kentang yawai, syabangan syong ngas ko man ai kubleiru iki parlok ki balayawan lang ni man saki kiba wan na jengai kila tip ya kamangin play na gayeng kila idon lang regat pan ni makum juru ka juru por ya ka syong hibrok wai kabala ailat ya kani kasngi ba ngidiran kat lang hang ni kani kabenta te tangini gentien ngamdon isu ban kren kublei shibun kublei syajar ngu Kublei chairman punya kini jingalang tentang government swing Presiden Bang Badi, Jongkasteng, UHM, di Komisi Mentangas, kong isap ya na ayu iblei ba iblei ula yarap ini ban la ban pendep ini timba ke jingker ku kerdo ada iblei. Di simtang ong ba ikong ya long ibal hesya, ya long iba hesya adu ban uket uso bala ban pendep kejing di kuntai ban kong ru balak penpek ya kajing ba masuk ban siu keliang i limba kajing arab ban penpek limba kajing trei te pada kitur ki bayarap badan tilang ai kublai ki te tengkini kenir kenten kublai subon mo